Kami besok kemen fi baro ki ba kerjaan bahai kan ke YouTube channel jonga ba deng dot todong bat kitu ki ba persya bahai ke YouTube channel jonga ba deng dot todong ti mentaka singi ngan ong ipi ba kajing puli kadena kitab na jing start na kalnong ke ban riau ti shua bangan puli na kitab jing start kwa an pasat jingmut ipi habun ki ai namar nang ni sekman ngan ong ipi ba shua bangin jet ya kinong sencar mo kinong sencar namar mental asdang ban UI ki drama ani dan teng kiba nang bahan penbit brio ki drama banang penbit brio ti ngai i ba hakini ki snam ki balalet baro ngai i ba kesencar khadar kamlong kababet ban ngai i ba kita ki brio lojong ki baron hakabor ngai i thik kumba ki kwa penyap ya lagi brio lojong kim khen tang man to simen ti nang ni sekman ngan ong ipi shua ban stang ban jet ya kita kinong sencar mo kinong sencar ni kinong thau an ngam ong ba kide kinong mi khman nga ong kinong thau an bat kinong sencar hendre kin sencar ya no nang ni sekman namar habang ayu i ba haba kinong sencar hi kipan khen an te kamut kibarit paria kidu jingkermen tiade na kata kata ba yanungin yakran menta bat hanungin pensingau menta namar balai ba kita kinong sencar ngla i thik ba kilong kum ki dusman nak menta jung ki babun balang dusman manol along thik kum dusman hi kinong sencar yangi pat ba barit baria tiade na kata kata ba ki baro ki ba ngi yu i ngimde ban klet ngidi ban perkhat janai ngidi ban sngau thu ba kumno ban jet ya unong sencar kumno bangin jet ya taw nong thau an henry ladang in jet ya untaw nong thau an ubam tip ai ru lani ubam don jikit khli kalong leno yangi long thik kumba ngilik berat ya mulunai khmat kasnyang long ni kumba lik berat yu mulunai khmat kasnyang dena takada ba bunsin hi ban chulong tangkum ki teki snyang khling dong mo hakapor election snyang khling dong bai yo lang bai yo to jing ta bang hapor election kamut ngingin klet no iki baro tik ngi se ong kisnyang khling dong kamut dayo itu jing bam chi sen bam i jing ta chi sen ta mo hayang hasam kamut klet ya kato baro sirta ka jing im kisnyang khling dong ti ngi de ban sngu tho bhai la de namar ba kisnyang khling dong hi borobor am kiset bit hi kumta da ajing ta ubri sen ta kamut la yethu khana kat bae kabam kadi bana yeng ki klet no ti kumju ru akai imlang salang ke jongi mentai ka ka ba ngi ma ha ka jing im jongi ka man la kasngi bat ik jing jinjar ki bla ngila de mat baro kini ki san snem ki ba kini ki saus nem tam ki bala le kabut ngi mat tangda ki jing kuslai bat ki jing jinjar sudah ha kani ki jing sencar jong kani sarkar menta ti kumno ngin ya keren hatungin ma la no hatungin tabit miau kemut long thik kum ba kato ko miau nden nak la dep kemut katap iti siap la jong mo banom pau mano te kemut dakan mau keren ya ka jing sisa le ka badai ya keren ti ka badai keren ya ka hok ka jing sisa kenang ba ngindup skam kenang ba ngindup sngotu ndang ngi la bi ya kato ko jing ta mo ka jing ta bon ai dano ban sak kano kisnya kling dong te kalong sap yangi ndala dap jet ya ta ubrio ba pibe ya tangkap lia tangah por election ndaw lo job kamut haban penmi iswa ami ketu ko pisa bai pelut deina takada tolong borobor ki perkhan tolong borobor ki ba sampang tolong borobor ki badon jigi kli lada phim don jigi kli mjudan mano ban ong be ha kani ka bam kamut aim ne sentur jong pi ang ketu ka bam ngan pentian sentur jong pi lada phim long bastat la dia hi lamda phim long lada phim long ki ta ki ba tristom la dia hi tinggi di bandong berobor kibas nguthu ngi di bandon bantai ha ke lang salang kamut sencar kadar ngi di bandon kata ke benta ke bakrau bangi ngindup penkela ya kata ke sencar kadar da ke bangi ngila banjit ya kita ki brio ki badon kata ke jingkri kli ki badon ru ya ka eka kata ke jing start ke jing sampang kenang bangin dup brio ya ke sencar kadar ke baku basuba ti henry le dangi ngimdon kum kata ka jing perkhan kamut ngin chulong kumju ngin chu thau be tangkum kitu ki kam khalung sudah ba mi ka huri hura ndapor suak election kamut ki jalut bar khoi kita ki jing ya kerkat ki jing hala kamut ndal adep ke election sa sedang biang ki drama
ti kemut ki kini hato ngi kipat ba bubur malang ngimnut bangkara ni kejing sia hato ngin cuk bom lang kecentur hato ngin tap mala iki baro ki bang UI dakan mau ha ngan ong ngi pi ki produk personal jong namar bele namla banli ladangi ngim don hi kata ka bor sngutu no lade hi namla ban wengi kijing ladangi hi ngim long ki bastian lani ki bastat bat ki basampang no lade hi ti nang kata katau tolong borobor ki ba sngutu haba pilie pikam let aperkan omdeira ba pindin ditat dorno ialah kata kalong renyang lani kata ka bor perkan lani kata ka jabing jong pindi tat dorno tang se klip ka khamat kamut wan penbit ubri dak tangka kamut pinchul chu kelat no iki baro ki bara debja ti dakan mau ha kan mau ki lockdown baro khot kat no kijing saja kat no kijing waran hatu kamut pin kan no ka perthai lin mano bo penjenjar hang ni mano penjenjar hang ni jela jungi hatu kim de kinong sencar jungi pikno liu ka perthai hatu kim de kinong sencar jungi balai mars nyawan ka lockdown nangkong kamut ukiu double upan na praspa upoy kan ruspa kataru hatu phim don kabor jumut perkan kamut ban luti na ki paj ba hi ha na ki paj ba hi ki luti kataru ki ong nek sencar khadar ka bakhuj basuba ka bakumno kata sencar khadar ka bakhuj basuba thik yengi ki ba im hayo hat kamut ki ba im kamai jakpo dala ki kam la jong henre ki kre ban taliat ki kre ban kharwaj na phang kamut kum kani ke jing sencar hatu ngin kelet no hatu ngin kelet hatungin tapit miau hatungin tamanla ya kikmat ki bangi ngi lade UI baru khoj saki ki benang jarang ni sikmat hadu bandawan ke election telong borobor ki ba perkan nganong IP ki riu perkan nganong IP kim ju bi thala ki riu perkan kim ju ngop thala ki riu perkan ki riu kra perkan nganong IP deki po snam ru ke ibat sa ke jingkan mau namar ki bangi mat ha ke jing im gojungi ya ki jing bangi kendo ha ka trei kakta kamai kaji halaki yang gisam ni sngotu khambha uta uba usia utar tang uta hi sngotu unong pong le un pong bet uang stang khendiat lajan yo henre uba pang kamut uba thar usia uba utar te kamut utu sngotu uba pang henre unong pong umju sngotu le leiru de nak takadawan ong IP kumalaja hakini ki por corona mo kitik bos sumar corona ngi UI bakim da saliatan ye kejing im ki brio sekiwi ki jalaling i baki met yap ok sibrat babret kimrat kimreng mo hangni kemut balei ba ngi nang don kata kabor perkat ke baskem bengim da ailat tan henre le dengi ailat hangni ru kemut ngila UI ki baro ti pi ki paj ba ki bari hok banjit leni badi hok ban keren ya kejing sisa leni badi hok ban wat ya tanu sencar ubadan ni kejing kli na ka bentar ri berkejai riu na ka bentar ka imlang salang na bentar sencar kadar ka bakhuj basuba kamut to da perkat janai ti bentar kamut kejing puli na kitab na jing start ru kari na kal nong ban riu kinong sencar ba kejing start ti menta ngan ong IP na pilai i kene video pin sai i ba dang i kampung septi ipu dalang khoj ti ngangam judon kata kajing sngau la ne ban pej ban bisari no inoru ngaskap ikasur ti ngam ju kwa hiru ban pendro lada pi baro khoj piaro to ubri ru hanre nga habang ngasngu thu e kar kom kren ka bam khoj bam suba ngan ong bet marwe ru ngan yang bi de percaya bet nga percaya bet Henry lada kalong kepadai ba baro khoj pia persa ru ngangan kersan pat marwe ngalong kumta jadi nak takadau ya kata jing bicara beliau le iu kenyang ne pertai namar ngi baro khoj ngi haban yap hi hap tep akhandau ubarus pa ru hap tep akhandau hi ubaduk ru hap tep akhandau hi ubarit ru hap tep akhandau hi ubahe kerdan ru hap tep akhandau hi lada ubahe kerdan kamut ulik kamai ulik ubat khulom ru ne uyo tulop da kapisahi lada ngang ade ubri barial dang kit da juru ngayo da kapisahi ngaklam yo da ka ek ngidi ban sngotho kata namar banging sem lapan nanu ngi hapan kamai da ka jong musep ngidon ka hok bangingin keren wat ri yang ha ka jing sisa keren ya ka jing sisa wat ting wat ri ban keren ya ka hok balik ka jing sisa ti phim dei ban tieng dari leiru
namar balai ngan ong ipi uba kham khrau hong ne perthei don mano lai tang balai hi bat uba kham khrau habeneng ru don mano lai tang balai hi hang ne bar khol de fikran ya ubrio komut manta udei ublei lasai udei kusoi ya ubrio mo ubrio hi udei ublei ubrio hi udei kusoi te hendrei mano bala bantit e kaban sem jong u ke ba chapo handai tang ublei batit te hendrei jar ki badon ya kata kamon babha renin jar ki ba perkhat ya kanu no babha ngingit skam ba kejing le kejing kam bar kejing kren khana agar longum ta jadi nak takada ba menta kasi kajing pulia ru kadena ka kitab jing start nak kalnong ban rio tongon pulia no ngin ya perkhat ni person hala simet di kinong sencar bat kajing start to sya skor nomor kata ko sim bat to sngot hu to sumar phi kinong sencar ka perthei bayar to ngap phi ki basencari ki pat ban rio bat ki bakop ba phi bon himasima ya kabor sencar phi la yo na utrai ya kebor iem la ai da bahlor tam uban sawat benia iki kam jong ya ki kam ba phile ban un satu kit ya ki ding thu jong phi namar kum ki sakri jong ka hima jong u phim shimla sanchar bha ne phim rakhe ya ka an ne phim ya kum ba mut ublei un sawan kansan da ka jing sirkhei halor jong phi namar kabatang kajing bitar ya ki bakrau bor ya ki bapo an sama da kajing sngosen henrei ya ki bakrau bor an satanjo haban rasuan utrai jongki eke baro sngo phieng yano lemne utriem ya ki bakrau namar dei ma u bala thau ya ki barit bat ki bakrau bat upen biang kaju ya baro henrei ya ki badan bor lapan ap kajing bisar kabatang hapi kumta kos iem ngapan sengeu ye kiktian jonga ba phindup long ki bastan bat ki bom rangkang naba an sanyau ki bakhut ya ki basumar khut ya ki ki bakhut bat ya ki bayo jing hikai naki kila biang ka jing yada te kumta to angnut ye kiktian jonga to kwa hir ye ki bat phin sanang ka jing start ka phalang bat kam jutlor kiba iet yaka ki ithu yaka sisendon bat ki bawat yaka kisyam yaka kapan ithu klo yelade hakitu ki bakwa yaka kat uba khedang step banwat yaka un syam da ka bajam namar un lam ba ka syong ha krdop jong u ban pene ya yala ki jing perkhat tang haka kalong ki jing sngotu ka bapura haba apmrong yaka ka jing khuslai ka phet kloi makahi kasyang keleng banwat ya ki babit yaka kapau kum ka basbun hakil ti sengkien jongki ban kai kendu yaki kat haba ki perkhan kabasdang kajing stan dei kajing kwa dik ban yo jing hikai bat kajing kwa ban sya hikai kalong namar ba i bala i yaka haba i yaka rakheru yaki an kabarakhe ki an kalong kanong rim kajing bom yap bat kajing bom yap kapanjan yangi sya ublei te kumta kajing kwa ban stat kayalam sya kebor sensyar namar kata ko sim kipat ben riu lada phi kwa khet kwa sensyar tu burom ya kajing stat ba phindup sensyar si junom kabanta ka baar kajing yero e kajing stat da solomon ngan ye thu ye phi ka kajing stat bat kumno kalawan long ngan omset na phi ngan but tersiter had ngan but tersiter nadu basdang thaw ka ngan pen ithu syai kadar ka ban ngan omlendet ya kajing sisa lemne ngan yelet rangkat bat kajing bisni kababam ngem namar kam yadei kam bat kajing stat haba ki bastat kibun kaperthei kan im haba don usiem ubati brio kipat jung u kisngan namar kata to hikai na kiktin jonga bat phinsa yo mantoy kani kejutang jung blei kani kaktin jung blei ngasngu yo blei ti menta ya ka baro ka bapio sngo na ka kitab jing stat na kalnong ban rio ti nai bisar ya ki jing le ki jing kam jonga
namar balai ba anang sudah tray mo anang sudah tray mentate anang misap ti Henry kapur par kalamiat di nang takadaw nga hab tiak ro da kapur habam ro da kapur hab tray ro da kapur ti namar ki baro iki baha ki banta ki ba ublei hi ula ai hangi ubrio simet ngimla bantip ngimla ban batai ti don teng ubrio kat banang tristom kat tanang kerdu don pan ubrio ubajai tu ban tray lani ubasnai ban tray lani ubatrot luat kamen ban upahu ten le akum no ha jing im jungi ubrio ngimat la kijong ki jingsiam ti ngimda kuslai le ya ke ka bangimat ak jing im jungi namar kai boro kasong keti jung blai lada u ibet u ai lada ibet usim tingin le akum no mangi ti Henry da ka bangingu ngi duai ngi kerpat yu halaki sngi kerta ka jing im nganget i basi sen ka sni ngin sa siam mi ki ki babha ki bangi ngi khmit ti kunta mata kamiet besok komen ni pi baro ki bapet ba ye kani ke YouTube channel jonga ba pilawan na kam ki jam ban tre ban kata te pila thaj pila jeram ti pila ko apet pan bernya ka da kani ke video jonga ti to ai ba beli terkenal unon lengkap bangaban pi haki jing trading kata jungi mana ba mana sngi to ai ba ngilio ke jing ko jing kya kejing Italy iwe halaki yang kisam halaki sung kitau baraki mang salang baro tetang gini kentian ko blai shiboni pi baro kami besok kemen